Ka Jingialeh ka Khraw Tam. Haka Histori jong ka Phutbol. Haka ni ka pertei jong ka Phutbol. Arteli ki kerteng. Kilapan kala ya ka Histori. Ngut ki briew kiba sdang. Kum ki kna kiba haka jingduk. Henry kila kala long ki nongialehkai kiba Khraw Tam. Haka jingim. Kine ki day u Cristiano Ronaldo but U Lionel Messi. U Ronaldo, u khun joka Madeira na Portugal. Ulasan haka yeng ka baret. But usaw thu, batang ka jingtrei shitom, kalaban pen kala ya ka jingim. U Messi na Rosario, Argentina. U khun red u basyem ya ka jingieit, haka met. Henry, u don ya ka jingtrang, ka bakraw. Ngut ki don ya ka jingieit. Henry, baro ngut. Kim no hagapor bakidang kana u Ronaldo ula no yala ka yeng banlen haga training ha Lisbon kadbaw Messi pat ula let sa Barcelona bonyo ya ka jingkya na menta ka jingpang ka papanslam ya ka jingkiumet ka jong ka jingim jongki kalas dang da ka jingialeh bat ka jing tenjo Henry ka jingmut jongki kalong tangkaway ban job, ban kiw, bat ban long, u nongialehkai u Khraw Tam haka pertei. U Ronaldo la kiw, da ka jingtrei shitom. Discipline, bat ka jingkwa, ya ka jingjop. U long player u bapane, ya ka jingklan ka jong U bakali, ya lade, man ka sngi. Kumno ban kala kambha. U Messi pat, u long nongialehkai, u bapan ya ka jingkraw ka jong ka dribbling jong ka control ya ka ball, haka benta jong ka met. U Ronaldo ula pau ha Manchester United, Real Madrid, Juventus, bat menta udon ha Al Nassr. Haman la ka club ula pan pau ya ka jingtrei shitom, bat ya ka jingieit ya ka jingialehkai. U Messi pat na ka Barcelona, ka Jaka baula tau ya ka Histori. Bad hadian pat ula let sa PSG. Bad menta ula iakhun haka Inter Miami. Haka jingialehkai jongki. Ka pertei ka iohi buon ba. Ka Ballon d'Or jong Ronaldo. Bad Messi kala long ka iakhun ka baslam tam haka Histori. Ronaldo ula don santli ki Ballon d'Or. Bad Messi pratli ki Ballon d'Or. Ka iakhun jongki kamlong tang halor ki trophy. Henry halor ka jinglong jingialehkai ka bapura. Ronaldo kampau haka bor ka jingstat baka jingpunkut haka jingialehkai. Messi pat upau haka dribbling, vision bat ka creativity. Ronaldo yeng kumno lekai ubatrei shitom. Messi kumno lekai ubakraw. Daka jingialehkai ka jong Ronaldo long haka bor ka met ka bakraw. Messi daka jing start bat ka bud ka bodon. Haka por ka jongki kila kamjom buon ki trophy banya baro kum ka Champions League leagues title baka jingjop jongki ka pyni baka iakhun kam day tang haka stadium Henry haka jingim. Haka por jong ka World Cup. Ronaldo ulekai na ka Portugal. Baru Messi na ka Argentina. House nem arjar kan briew. Ronaldo ula job ya ka Euro Cup na Portugal. But house nem arhajar arpuar. Messi pat ula ra ya ka dream ka jing posnew ka jong ka World Cup trophy. Ban pengkun da ka jing job ka bakipat ba kitap kti baro ka way ka pertei. Tangha ta ka por ka pertei ka sngaw thu bamdan upa job bat ubarem Henry kini ngut kinongialehkai ki balaai la ka met baka mensim na ka benta ka Phutbol. Henry haka Jaka iakhun kini ngut ki kelalong kum kis jong ka pertei haka Phutbol. Kilapan kemen ya ki million ngut kinong petkai. Kilaai ka jingkren ya ki samla ki ba haka jingduk. Bat kilapan baka jingla mday tang haki briew badon ya ka jingkren Henry hakitu
kiba trei shitom, ka jingjop jong Ronaldo, ka dei ka jingjop jong u, ka bam chu e no, ka jingim jong u, ka pyni, balada pi trei shitom, pila ban pen kylla ya ka destiny ka jong pi. Ka jingjop jong u Messi, pan ka pyni ba ka jingjam ru, ka long ka bor, ba ka jingla, ba pidon hapo ka med, pila ban pen pau siya ka pertay, haman ka por, ba ki step, ki don ha ka stadium, ka jingkren jong kinong peit kai, ka rung ha ka donut, ka jingkhot kerteng, jong Ronaldo, bat Messi, ka penrung ka jingkren, ha ka surok, ha ki snong, bat ha ki Jingialeh, ha ka leng ka pertay. Ha ka history jong ka football, labun ki nongialehkai, ki balawan, bat ki balalej, Henry, tang artili ki kerteng, ki basa, ha ka mensim jo ki nong peit kai. Kita kidai, u Cristiano Ronaldo, bat U Lionel Messi, kini arngot ki longkum artili ki lenti, ki bayad, siya ka jingieit, jong ka jingjop. Uway uyad, lengba ka bor, bat ka discipline, uway pan, lengba ka jingjam, bat ka talent. Henry, arngot ki pyni, ya ka jinglong tenrai, jong ka sdang, ban ngeit haladir, ban trei shitom, bat ban e no show. Bat kumta, ha ka bakut, jong ka iakhun, mdan uba Khraw, bat uba red. Kane ka dei ka iakhun, ha pedeng arngot ki legend, ki bala kylla, bat pen kylla, ya ka pertay, jong ka football. U Cristiano Ronaldo, bat U Lionel Messi. Ar kerteng, arngot ki legend, tang ka way ka pertay, bat ka pertay, ka numdan show. Kine, ka jubab, ka don ha ka donut, ka jong pi.